Yo ro I try dengan snow yo blay ba blay be ngai kala de ban sam spi ka tien jong blay te kumbang ong bangan sabeteng ko to ka benta ka baar te ka jing ka benta ka baar ka bangam shimlala ban pendep te ka benta ka baar ka bangalabu ka kerteng kolong ba baro ni kwa balong ko mujisu re om nangi pat baro ngila nene ngile ya ka bau jisu ule amen ka poin ka beneng kong kolong ba ngan ban beng ko to ka pangladap keren stu chakmat ka poin ka beneng kong kolong bau jisu kru jungi habau shwa bon stang ya ka no ka kam bon stang ya ka ministry ka jung ung amot ban ong ula pelut lo ulet tang sila de ban pen baptis yu la de ban pen kentang yu ula let ban buri ino ilo jong sau pos ngi bat sau pomit kanang ba ublay unyo ban kren kanang ba ublay unyo ban hikay kanang ba ublay unyo ruban ban jubab ba kinu kita kibriu ni kita kisenran ni ka ba unya din tibat amen tengi iba hadin bau jisu ul awan na to ka riklau tengi iba bau jisu kris la dingin pe dengan ka marcos kalanong ka ba ningkong ka khot ka ba khandai ter mo hadu kani ka ba khat riu ter hadu kani ka ba ar pho pin iba kumnu jisu kris jungi anda ulasha ye ki jing tenju ada anda ula sha shibun ka jing ningkong ban mat elo jong tenang tau ula lek ken ban jit ki senran wadah pleng ka jing jit jung ui ki khat ar ki senran ru na pedeng ki khat ar ru ula jet sa nyo pho na ki nyo pho ru bun ki bla i no yu bun ki bla i no yu bat ka ne tin sakhat ar na ka khat ar ru dan sa wei ru bom pat pat biang dan sa wei bom biang hakata ka jing hakata ka ba jet kam de ga jing bakala jong jisu na maru jisu kure jing ya por ba ai to ka bor balik be ti so la ai wadu judas ru kam de ga jing bakala ka jong mo ke ai pa ka banga ai I menta kalong ba bunsin kum ki shakri ke jong ublay bunsin ki jet ban yatre lang ki da jet parlok ki da jet be da kata ka jing sngodo ka jong ki ya ke baki ki mon ki be no na ka kunhun ya ka baki ki mon ki bo dan ya ka baki ki ya nane lada ya hak tu ka lenti ka ba tu pastor ne tu evangelist ne tu nong yalap ne ki penya lada kitu ki lang brot ki ya hak tu ka lenti ka ba kitu ki nong penya ki ya kemut ki kin sya ban ya lang lada umyat pat hak tu ka lenti ka ba kitu ki nong penya ki bo ki biano pun sin ngai I baka jabe kumne kumbaga ong ako to ka benta ba namar bangam de na ka tang layo ngoi ka kasur ka banga kren bun singal ju sya kan tait ben akan ma umde tamba ongan ong ki syakri juble wat nga ong hiru wat yala jong bangan itu ipi ka arhajar nrio hopor bawan ka wan hier umensim ko jong play arhajar nyo ngapas pat ngane pa kelas 10 andala le kelas 10 te kadon gen ko we ke syakri jong play ka balayap bala imbiang te kata ka jing snow long kumno ka kata ka bompat kot ya kata ka bompat kot ya kata ka level mo ka ba ublay ukwa ingi bingin kot da kata ka jing snow thu lo jong te ngai no ka school jonga ya ka bangalet ban boot ya kata kena ka balayap ka bala imbiang ngale ben boot ya I ngamut ba ondang let bat I ngasngo kumba ondang apoy syuk to ka jaka ngan yo ban syakri ba ublay ngapoy syuk to ka jaka ngan yo ban umde tang sakri bai blay bau blay un keren ru yang kata ka jingmut ko jonga na marah ko tipor ka long bangan kena ba hapor banga I ke school jonga kelas 10 hai yang par kelas no silot asno silot na marki kwa nga bangan ngan puli ba jing puli jonga heringa par kata ka jing I ke jonga yo blay kata ka jing kwa jonga ba un keren yang te ka jingmut ko jonga bala dengan let ngan body I te katakan bonra bau blay un keren nga andang don sekutu jaka kata ka bangingi feel ka jing jungi
kamde rata ban haka taka jing syakri dan buan ke jing syakri ru ba phila bandi i mo phila bandi i dalam kejong ki khamat kejong pi ba kini te kide ki ba syakri bhayo blei kini kide ki ba yalap kini kide ki ba kumni kumtai te ladangan yo ban let bat ki lane ladangan yo youtube riu ba yalap hai ka tin kejong blei ba i ru kum yalap ne ka ru kum rong tamo da ka jing i kejong ppe bet ka biang bet nam ta ka jim jonga kum long shi bo bun rukom haka jingim akan maru kembang ong mo ba ka jingmut ka jonga kalong bet kalong ba kata ba usyakri jong blei kalong bet tang tau ba yang polpit usyakri jong blei dei tang ta bet uba yalap ya ka gospel uba share ka gospel limba ki social media limba ka jingki polpit kata ka jingmut ka jongaru namar bangaru ngam ong bet kumta mo kata ka benta henry andang ala sngotu mata ngai i banga syam da ka jingya kenduk marmet ka jonga ngai i penban ka khamsniu kitu ki bre ki ba yang polpit bani kitu ki balong riu madan kalong kumta teka ka banga ong ba shwa bangin jam ya kanu ka sinjam ka bangin jam haka jim ko jungi ai bangin long kum balong jisu haka no ka bentaru ka day yangi bangin in pai khamat tro blei khnang ba blei unyo ban kurku unyo ban yada unyo ban sumar unyo ban penshai haka jing im ka jing yalin ti ko jungi ka poin ka benin kong kalong bang syuban ni ka tu ka ba katu banga ngala de ban keren sepang jing duai namar kani hani ka poin ka benengkong ka thawi ka jing duai te haka di ka benta ka ba par kolong ba ka benta ka ba kumno kisenran kumau jisu kris ngi ong kumno kisenran jisu kris kile kumno kumau jisu kris ong kumno tu bot ki dinjat changa tenga i be kisenran jisu kris ru ngai haki por ba mensha ki bot ikut ka dinjat ka bau jisu kris jingi ule kolong ba ki lumlang haka jing duai ki lumlang haka ta ka jing duai te kialum lang haka jing doai haka to ka kamera ka bahaneng baru mensi mo ko jong beli uhiar amen ka iki banga nga shamen tapat ada ong badan ka jing sing doai umjudan re ban poi umjudan dong badi ka jing sing doai umjudan re ban poi hini lada ong pat haka bekenja do lada ki ong kinoi kai badan ka meeting mo na ka benta jong kata ibe kita bon ki kristan ki poi saka meeting ka ba day na ka benta ka future jeng ki kun na ka benta ka bon rokom di tanam ta ka meeting juga school na ka benta ka kam ka jam na tai bon rokom ki poi ban hari benang par kata ka jinga lumlang pat khana ba uble pensyat bor uble un ai bor khana ba uble un yo ban penkarpang khana ba uble un yo ban lek kumno khana ba uble un yo ban pensyat bor umdan pakai ha minta nambar ba bon ki briu ki lasu shania betang hunong duai lasu shania betang hunong duai la pha duai la biang bon ki briu ki bawan handi ben pha duai nga ngong bai kawi ka bang ngong ada pikan duai ni wan mot ke bang nga ai ya ka story ke bangangan shime ka kerteng kalong kam de ben shime ka ngaklem shime ka kerteng jono ru handai ka dei tang kata ka jing hikai ya ka ba nyim judei banle ya kan ni ka jingle ka banga nene bon ki ba ngingile umde tang wai ar bon ki ya kan ni ka ju kalinti ki wat bayu beli anda lakut kalat badon ki beri ru ka basim ka bu ki bawan pha doi hang ni ka jaka bon ba kim dan ni ka jing sngongo na marangai i bau jisu kru jingi haba uladep balik kanu ka kamba buri lo jong ulale ula buri ni lo jong ulale ben pulut por bo bleng ngai ba ulet ben sngongo ya kai ka bau blei ulale ning ba jong wala da hiru udon udai blei jadi kai ka panganga ong pat bon ki bri ka ba blei ulale kamba ula penkia ulale shipun ba kamba ka balale haka jingim jong lele haka jingim jong kimo kaba ka register jong ahni kala jrong ba ki kerteng henry we arngut bawan ban ongkong sngongu bau blei ula penkia sngongu bau blei ula jubab sngongu bau blei ula aikam sngongu bau blei ula ka relationship ko jong abat kalok ne jong abat ulok jong kala biang duna takada ka bawan ki bri ban padwa yang ahni ngong bet wat murre ba pipi wan ban phat doi hang ni pe pipin chu ben shet be tang hanga
lemda piru pia dan bentalang banduai pinam lai buan ba ke ba kan diga jaka ka ba uble jubab dan balai naka drugs dan balai naka jing aurea dan balai naka shibun ki ek neki ksu neki ek buan balai en rek hindet bon mat ngong tapi dan em kan diga jing ngong pidan em mar bun sin kim dan jing ngong palawan man phadwai la shumut betang baladwai itu la jam em kan mentoyu ban pelaj ya kado kat pai ka bensim yo on pelaj ka jing doi ka junga kalong nam ta par ki bajuan hani nga judoi bingong terang kerpat khamat chungi ba shaw men pen kya ya ka do ka ya ka do ka jungki ning kong pen kya ka bensim ka jungki ta ka daw ki bre ki ban phadwai nga ka ni kan nga ngam ju pen doi bet kum tu lada ngam yo shaban ban ya selok bat ki na ka mentoi ban pen kya ka do to shita yo kila yo kya ata yo kila yo kya na tu lada kim dan kata ka melu naladihi kata ka jing doi kim dak sat nala di utu setan ungan bante biang mardon ki beri ki wan pan phadwai ka ga jakaru kolong ba ki wan na ka benta ba kin yo le sngo ba anda ki lajam ki yo le sngo ba ki wan na ka benta ba kin IT lut ba anda ki jam ki yo ban chakri ublai ta kata ka poin ka baar ka banga ngamut ban ong te habapi wat kini ki ngam tip lah ni kidon jing ni kidon jing ni hada bala lum lang kata ka kita ke ban ya lum lang ban ni ke jing doi kidon ke lum lang remen taduna ban don ke jinga lum lang ke jing doi tak tahu syaitan yo mele lu syai ke yeng kasem ke jonga ba jongpi mar baduna pala ke jing doi baduna pala ke jing sngongo kemo jisu ang mo habala pen kya itu beri orang wan laptop show yo ba katuka jing stom kawan arsha kalong arsha eme renga yi bun ki kun kristan ka jingpang ka ba ka wemo bala yo kya na ka jingpang kansa kalewan ba sngo la ja no im snga la im sngo verang pertai mentala khlap no mabam dan ka jing sngo bar ka weru lada ki yok kya kim yok kya na ka bentaban yo ban shakri bahai ble ban imhok ki yok kya bak kinang yo le pop arsha yo ble kata ka poin ka baar ka bangamut ban ong bangi di ban stop no na ka ban shu shania tang ha kinong doi ba la pha kinong doi kemut la biang bet ka baning kong ka baong ba wat mut ba lada piwan buat yang ba uble un keren pi lada pidan hayeng jong pidan hayeng la jong ru lada pidan ha kono jaka lada ka jinge de ke jong pi padu ble ka biang hang taru un keren pi ha kono jaka un keren bai ha ba bun ru kom uble u keren lada ngin pe na ka tin jong ble ha ba bun ru kom te wadan ke ni ke jingmut ba hang ta badan kitu shakri jong ble ngarungan lej ba uble am wala da pidan tah kamar tiaru wala pisai tiaru dan aku nuko benta lada pi im hok pi ai hok hang taru blem keren ben amen ya mo te kan ka poin ka balai kalong ujisu utre misteri utrai amen upol ru utrai wat mut banga nga shong handi banduai ngasong hani banduai ba nga susong duai hani banga ngam tre ling ba jong gitu gidawai ya ka banga yo ban shna ling ba ka jing pen I jong blei I gitu ki khambat na ka we ka sngi shaka we ka sngi na ka we ka sngi shaka we ka sngi we pen I ki khambat ling ba jong ka tu ngar wa tre re bun ki bakren ki bomlong te na ka daw ka jonga ngan ong pi wat le pop pi yo blei wat le pop na ka daw ka jonga wa wan ra jing daladi tapi khangkan du kan nuru pe piong banga akamai ne ban yo YouTube ban na YouTube ban yo pisai telada yo ru balai lada yo ru balai aku bateri dan hok te ban yo la ka bam ban palai ka video habda le da ya de kan net de bar kumbanga ngompat balada yo hiru hadu mentar kalam yo aji namar ba dan sibun ki proses panle pangam dan por te wala da yo ru ka jing kular ka janga boble pakan le be shaka ministry ka bale ki shakri jublai bad hangani ru shong bun ki bagi id la jing ki kwat jing ki banga nga di ki dawai ro bun sin nga ju phathe bi ki ni ka box na bangan yo ban siu bai wai
Ngadon ka por ka banganga ong mar banyo ay kani ka jaka duai banyo ay kani ka jaka duai kalong bangala duai la ya ki in riu nyong snem bat ngayo kani ka jaka duai da ki brio ki bangam itu bom yadai nakaju ka do ka snam nakaju ka ministry in riu beli pani kondo hata ka jing sngosi palat ka jenga kata ka jing na bangai nadu ka por ka pangasang pelai ka video ka jenga nadu ka pasang pelai ka video la pin pet hadu manta paro kisia keren ben bayanga kadon ko tu ka jing long tolot ka jenga ka banganga ong mardon ki bala khot yang asabar bandai ban syakri hak tu ka miet ka banganga ong ba katni kini ka jing hi ka jaj ben rio ka baju keren tam yang baju keren kitin ben bom de nga ka ba pharep yang hak ka wi ka si banganga sakan terno e ka domet na ka kecat ka jenga bangan let ben syakri thor kata ka rai ka jenga ka bangan sa setel sundan chedi la imla ya bro kata ka jingmut ko jenga henrei kata ka jingrai ka jenga marwei ka bangang ngamut ban geria no nakani ka jaka ka bangan let ban syakri no syakri thor dan katu ka ningut ki syakri jong blai ki wan hangani ka jaka par ka pelong yang bana ka benta jong ki arlai south san shipo arpo laipo sapo kunungan ino ikini kasnosi amde kam ka basuk ban triyat syakri hangni lut kat kai badan kat baki dan keren ben ke de keren tambangangan ong epi naka daw ka jenga wat wan rajing yala ka jong ka yeng ka sem la jong ladanganga de kam de ka bawan na ublei hun sa indong yang lada ka jing keren jenga kam de ka bawan na ublei hun sa sempat yang bahan re lada ka de yang bawan na ublei ngati ngalama pipi ngalama bi ka ba pipi ya keren tam pipi keren bom de yang bat ka we kalong ka bak snau kampala ka ba pensung si kalong ngam jula ngam jula kami bayi ki syakri ki jo blay ba ki we ken kol ken keren ketin dakat ken keren kai ken keren herengai ba ki ni ki senrang man kasngi ki kolinga ba ki keren yang ki ketin ki bomlong ba andang ala dumok ki ba andang ala ken hi di ki ong ken yang ba ngam de ki syakri jo blay ngam ji ba ki pastor ki badan apa ki social media ba ki call bakin ke ban ki keli jingkeli ka bomlong nga ayo number phone tang na ka benta ki badwai ki balong organ ba ka benta badwai here wat nam ta ki baya selok ru ngam tre ban keren namar babun bakol ki hawan sa ni ki jaka here ngai bon ba ki bangala blok hadu hayero ki la kulmar ki la sikor ro arp sa kun tawat tang bangan duai ngam denai nga ong nam ta jung pi ki senrang bale pi pelong mau jing thut yala di na ka benta jonga kiwi ki syakri jong blep him jupen wet kembak pen wet yang bale pi wan pen wet yang hari ka we ngan ong ngalarai ka bangangan no hanrei ya ka benta ka jong pi ngan yang pangana kampen ka donor ka jonga baka jingelap ka jonga na nang ne syakamat kalong ka bakam bani ka bangaya la ka mat pran amen mo takani kembang ong ba bau ji sukre jingi utrai ukta tengah ipat bon ki syakri ki jong blai minta watang ban sai tiar hayeng ru kim tre shu pat ka we nga kamawe ka we ki syakri ki jong blai ma kelam dapen pau kerteng kebala syakri bhayu blai pitep itai kong bala syakri bhayu blai hapur baywan sa yeng syayeng jengi tang ye ka jing thia ka jong iru im tre shu wat tang ban pen bet lu nga hapen bet manga tangai ka pila ka jong iben bu hapo ka jing bu umru im tre shu ban bu nga habu manga wat na ka jan snga bang ma bau ji sukre chung yong kumno lada pande ka we ka jan kup asa ka we rahap ai amen na ka jan phong ka banga nga phong ru yong law no bangan phong manga balada let ban syakri ki briru banga da I dala ka jong ki khamat ka jonga da let ban syakri ki briru lada don ka tu kono ka jaka ka ba ka jaka ne ka ying ka ba kimla ban ai pisan mar kilong ki baduk iknyum itim kata ka banga itu da ka banga nga syam dala de tika ka banga nga ong epi ko ki syakri jong blai ha ka ne ka benta
uji suang kumno lada pi ki lang bar ke jang bong Petrus tu sai ki kam ongara tu kejet naki lada ki ai la de lada ka don ka men sim juga jumpi ban yalam sim lada am don be yalam lei pi ap ai lada ki i bakido kam de pi ba pi pension ublei utep haba u khot ini utep kumno bon pandap amen utep ba kumno bon pandap kumbangang ong mo lada ngamla suat ban pandap hangeningan secondary no kamda mintan kata kapisan mar bang ibu beli pendap andre kata ka ba sumi na ka suntur ko janga kalong banga iki lapin bitar palat kajing penwit jung kini ki kristani kata kajing pen sitom ben ki kristan kamut mo batang pen sitom ben ya kado kamu pen sitom ya kamen simbru kade kajing pen sitom ben ki kristan ai bon ki mi ni ki rempe yang kristan ki ba pen sitom ben ki lemba ka jingle ka jingkam ka jingkren ka jongki amen hangani uji sukres jungi haga benta ka ba kane ka point ka we ka point pat uji sukres jungi ule kumno ushat jingshat mo uji sukres jungi ushat jingshat mo te ladangan kali jing kali pi haka Old Testament manu bale iki kamba manu bakat arlen ke duriau di ublay ling baju Moses manu ba pelayu Joseph manu ba pelayu kun Israel manu sipun ki kamba ka bau blay ule haka ling ba ka jingman ling ba Elijah ling ba Shadrach Meshach sipun ba ka bau blay ka Old Testament upen i la ka jong ka bor ka jongu amen here haka New Testament kalong kongpong pat ba new blay ubale ki kamba ka Old Testament new blay haka New Testament ushat jingshat yang kemau aku tu kapor ka baki senran jong Jesus Christ mo kat baki dang ikhwai dokha Jesus Christ ngi bele yu ushat dokha uper prepare jimbam na ka benta jongki amut kali pi namta khamtam namta ki kentai hatu phidan ne ka donor ko don Jesus Christ don ki lok jong pi ngamong tanam ta ka lok nam ta ki khunru don ulok jong pi ubale chakri shajangai nenai ule jaseng ule yai ule doi shajinget ne kumta terter andalawan hayeng bon singa ju shemba omdan jur dai tha ka to gan ni ha dan ka por ka baka kami kali chakri ki khun kilayu mobile kilayu hiha kimbut ya kai ka bu jisu ule hama kisenran kedang trei uji su penshat kun jong play wat haw yang ba dia pi ule wan ra ken ka jingjot ka jingpra ha ka yeng ka sem number ba dalawan nak ba sha jingit tangan dawan ha yeng umdan poi ken chika jingya chakara ongken kalok yulok te mele chi doi sha jingit ne mele doi sha jingit ban yo bor ne me doi sha jingit ban yo yamaya ne kagem tepan bad ka isu ka baon ra ka jingpra hayeng ka dei jong gitu ki basong hayeng teka ika bangang kalipi nam tapi ka kentai nene wat dam tau lok am sim ong tay ta kalok nam tau lok ru namar ba ka old generation kalong baka kentai kam jutre minta ka kentai ru ka trai nam tapi ulok ba pi baka kalok jupi ka litre lak ta pi dan yang kata ka responsibility banarap ya ka ban set bantiu kata ka jingkili banga kali ne Pishule be kembali ki parasi. Wan ra be hanibet barot. Kan ma pi ka kentai. Pi done ka responsibility ban man te biang pat ya ka yeng ban pen pra biang pat ya ka yeng de ma pi. Ki bon ra ka jingkalai ka yeng ka sem. Pat kum juru shinrang om tai ka kentai. Kani ka we pa ka benta ujisu usai kejat mo haka New Testament haka ni benta ujisu usai kejat ya kisenran mo ban ong so ban sai kejat so mangilai nai keren shu kamu usai kejat marbabun sin ka kejat i sisen baka kejat ka jaklia ladang i khui ro shrin yang ru la ka kejat hi ka jaklia ta kamut lada la ya ke ni ke yeng lada dan jaklia poka slipar na kagjat ka penjaklia lut paro amen te pi pat
Abo Jisu sai ka kejat jengki ka long kum kadak. Na ka benta ka kam ka jong ublay. Sai ka kejat ka jengki. Na ka benta kalong kamut ka bathau ya ka ban syakri ka thawi ka jingduai. Amen. Bun sin ka kejat ka ju yalam paklai ki khun ki jong ublay. Dan jai beliau baka kejat ke yalam sepo patah. Dan jai beliau baka kejat ke yalam sepo yang dakat. Dan jai beliau baka ya ka kejat ke yalam ke pania lej ya bele ya syok ya dat bele tu bele penyap ke bepun rukum. Bele lorni. Bele kerentam ya ke yang ka sem jung ki wei. Bun sin kini ka kejat ka ju yalam kumta. Te pipat kum ki syakri ke jung ublay. Pipat kum ki kemiki kepa. Nere pipat kum kalok ne ulok PE ne kum ki bahayeng PE ka yeng kasem ka jung pi dan mana pedeng cupi baka kejap jung ki kalam sepata ka pelong ki ban pelong nong dikiap nong hydrox ka ban yai auria belek ki bubun benta pipat pishim pilek kum no pisat dem ka kejap jung ki ka batho pi duai dem na ka benta jung ki ne pia kawang keti lang bai bata kan bangaong ban ong lay ban duai na ka benta ka jing dua pi banga ngaduki pi banga ngaduki duai nam ta chunga rei syaba pi pen ong ba ngam de ka baga nga ka bri ko banga shuduki lenter ki bri ko bawan hani ban phadwa ki tip ya nga ngabitar le nga klem lepop dak ban wan ban dungi pi dak katari ne wan ban penhar keput ipi ka e ka pipi le ngabitar ngaken hit ngadumok ngaduai ngasneng ketin seple kong pau porok ba penmong ba dinok sunu ba doit habang ai ke jingile kalau ka bom dei te kumno kayaknya ni agri kumno ngani agri ngade ka bri ko bangam cu ya compromise ada dei bangan yat marwe lu ya taman compromise ngamia compromise pat no panoro amen kay ke banga ongi phima katuka jingka kamdei ban kumba ong mo tang ban site le so ka gejat te ban le site le so ka gejat te nai daong ban duai le na ka benta jung gitu kiba duna te nai daong kiktin san kiba mi hoi ngasdeng hoi ka jubab e ka jingkeren ka jungpi tapi ong kumno dan na pedeng cupi ki ong na usok ala badi tu yang pilala se badi tu krem dapat mat yo no usok dan iba ong ba sok ka mat ite nyap sendan ngam dei te Hindu bapi pe ong penyap sendan ngade ka Kristen bad yang badi piru ni snok hawe uding soin bolong Yesus Kristus ladang ade ke Hindu te pin mat te yap ken habang ade ke Kristen te wan ken man mat chwa syaba pin kadokti yang amen kam de te ba pin ong bangangan ong batang yang ringa ong epi ki baju ngap na ka benta jong kitu le ki bakeren be yang wala ranga plai kan diru ke nai keren benji tamba ka jing le jo pihi kan sakta epi ladanga ngaru ngan keren benye pi ko pi keren benya ngalong ko pi te bangam long ko pi te ngangan keren benye pi ke iba pi keren Henry ya kaban keren ke jing shisha na ka sai jangan keren kang ba pi pin small tu mar ka tin jule ko keren ke jing shisha ba ka jing shisha kan tip lagi kan tip ke jing shisha haba pi keren ke bom de ngajubab re bangan ong yang pi ong yang ada kadakat bangan ong kelai pi da udakat ya kata tengah nam ong hi pi ong ada krisam ler bangangan ong pi de krisam ler ngangan mo hi mong Reka jingle ka jung pi ka pelong pi dei ki antichrist ne di antichrist ne pi de ki badan benta batnu amen ta kan ni benta pam nga kan ni ka we ka benta pat charging it habau Jesus Christ jungi ushaban sedang ka ministry ka jungu ngai ba u charging it ban ong le so ban wan so ka jingdoi charging it te ai bon kim poi hi jeseng charging it umpoi kim poi hi ban ong le so ban wai charging it tem dan mapoi tang ba ka we pat la da ya dom ro samla lais ni sau sing shi tayo te klem baham la abed kalong kumta henry
nakabenta ban sha jingit nakabenta ba pen klanye la jong umla nam ta samla te dayadom nam ta ka samla medom adayadom adan ka ji cakra sha jingit laben bam laben takani paro ki balang thala sudah diki kam boman sudah ladangi ningkong ngap ladangi ningkong yala di ngimla ban pen klan ningkong yala di kumno te ngin la ekiwe kumno ngin la lada ka jingi ka ban ningkong ngim yo ningkong yo bleh ka jingi kumno ngin la ban i ekiwe kumno ngin la dan we brio ngap itu ipi dan we brio lada pi baro pi ong nga bang sung bhabrio ne sung ede lasna nga ha kadur jung ble ho nga de ba bhabrio lasna itrim nga ha kadur jung ble ba ngalong unique nomor khamshim lasna sa kawi ba balong kumanga ama single piece nga bhabrio nomor ka jingi don rakat ka jung ble ka dan bat nga bat om tang manga bat baro ki badan ya ka jing rakat ka jung ble phiru ki ba bhabrio bat kawe ka baja utau brio ka tien ka jong u ka jing jem ka tien jong u ka long ka kham suki bane ka ngap bakan hap utau brio di bala dan lok uang kumno lada snap lada pitre enga ngakuloi ban i e ka lok ka jonga om ta kata so we uang kumno jish benakan mai pi ngalawan ban ya tho bat pi bangan me tho bat kan ka lok jonga kaktiin ko jengki ka kham jam ban ya ka ngap baka kaktiin jonga ka kham e palat bani pertat kham e palat bani pertat ki ong kay nga bakon kom kren ka jonga kalong ba ngam pen je ka voice tone ka jong pi ka ba pi long ha ko no ka benta mar de ublay pathaw ngam la ban complain nga complain ka jingla e ka jingkam ka eke bakren namar dani ka bo da gidani ka dur jonga jingri ublay hende ki lenno ka bor ka jongka bon ki hap hakani ka benta dan ka wika briu le kong pi kong dalai kere le berlok jonga ka jing jam ka tien jungu yo pir ping ngop lang mar u blak pen bit abon ba ki kan thai la le pen armet ka tien jungu kalong ba ka jing nang ban pen bit de bon ki complain ka voice tun changa te complain de yo nga complain you blake in bathai nga bale bathai nga kunni nga tangam complain phi ki bam kwa ban complain amen te ke bang ong hang ni kalong ba tu ngani sha jing it neng kong ya ka ban pen khanya la jong sha jing it na ka benta ka pop sha jing it na ka benta ka bo blay nang ya lam ni ya ka lenti ko chu lada ngila ban sha jingit klembam na ka benta jing ki ba pen mongingi na ka benta jong pi ki balai lang samla na ka benta jong samla ka jong pi la ban sha jingit te pi de kin bala ban sha jingit na ka benta jong play na mardan ba ong ban sha jingit benta jong play ni ngam la ar ko nga gastric nga kum ni nga kum tai umla dai dong poro samla pat lais ngi ko nga klembam jala lais ngi saus ngi klembam ja kata kam de ka kam thala sudah dan ni kumno Jisu uyam Jisu uyam na kamta jengki pop Jisu uyam na kabenta jengki pi par kum ki sakri jong play pi pa kum ki kemi pa pi i kon jeng pi kidan hap den ka jing kidan kilong ki pa pensusi pi ki pa le pop pi yam ni em na ka benta jongki le pi nong oh ni yap no umat dep sto pi ku mi lok jong pi patikia ne ka lok jong pi ka be ka ni yap no sto ma dia dep ka ni yap no kon ka so kon ka marat we are e banyan bun kishim kumta kisha gri jobele ka banyam khamat jobele na ka benta jong ki ba hab drugs ni la shure pi tu ta ni la shure hatom dan ka ka ek ru ka ba khamat jobele bom la la pide shakri jobele la bet pide drugs pide AIDS pide ka no jing stam ru la bet la pide sha kita ki shakri jobele ki ba dam khamat jobele ki jing duai bun sin ki mi ki pak ong kong no kon ka so kon ka marat kon kata te pen khendiat nganong kun bema ada ka tu ka kun ka di dakai kun ka dakai
kun kaksau, kun kamarat. Kamut itu ikun di kun jong piken ada pi de pi batim. De piken badakat nengkong, de piken kun kaksau nengkong, de piken kun kamarat nengkong. Takadaw syaban tim yiki we, syaban tim yiki kun da perkat bah. Kajing tim kawan nengkong ya pi. Nami i bagi syakri jong boleh ki Old Testament bagi tim yiki kun. Ki kurku iki. Ki kimi papan kim jukurku. Pi inem kini ki jaj benriu. Ki kun ki tijung ki start pha ki ai pha mar blek ki kimi ki pa ki kurku be ki. Ki kurku be ki bagi kin yo ka jingnang jing start. Ki kurku ngakor ku pi ben yo kam ngakor ku pi ben yo buri bukum ta kurku. Kimi pa khasi jingipan. Abam than ki jingbam ki bejabok ki bejaban takadaw la theli ke jabing. La keren bet napang takadaw ko ra ka jing tim ba ka jing sadin. Kerkui ki ngan ong epi. Kerku la rapi ki kimi ki pa pim kerkui ki yanu patpin kerku. La rapi ki nok syarap pim kerkui ki lang bar ko jung pi yanu patpin kerku. La rapi pim em nak benta jung ki nak benta jung pi syong pada ko to ka jaka syakri nak benta jung no. Kata ka bang kali. Amen. Uji su kru cungi hane kade benta kalong bakam celong. Uji su hane benta ulo bno ukongo wat banyam. Ukongo wat banyam. Ban ong li so banyap te nai da ong. Ban ong li so banyap nai da ong. Marbun sin ka bangai i daladan kono-kono kacingya cakra mo apo kapalang kanu ong kumno ya bangan ya sukro tu briu bha bangan dujok ya bangan sukro ka tu bha bangan dujok bha bangan jil ban ong li so ban yap na kabenta jung pasu ni kite nai ong shu nai ong tika ega banganga ong yepi go ki kun jong blai ki bala jir kerpang jong blai tungin kup ya ka jinglong ka jingle ka jingkam jong Jesus Christ dadi ben keren ben mahadonut wajubu ya no inuru wajubu ingtor khong ya no inuru mahabo ingtor khong ka thawi ka kansa ka thawi shibun ki jingstom ba ki brio ki le bom dei phi shuma pe ki ma pe ki ya bekalim tilajong ya kalim tilajong ya ben enai bo ingtor khong ki ma pe ki ke baki keren ben pi enai bo ingtor khong lara ki wan ben suk kata ki bakam biang ba kata ka biang wan ben suk yesuk be bat ki bat ma pe ki runa duka donor ko jung pi baro ma pe ki baki ki le bom dei pi amen bun mo kadeka benta mo baki senran jung Jesus Christ mo bon sien kile komno habaraja kanu ke kendu lang kia bam sakramen kele keni katai mo kia kendu lang kanu ka jar ke kendu lang te benta ga ibun bah klasim kabui kani ke YouTube hoi ngade ke bakren YouTube tang bah ba men sim boko jong bleu pa ban keren ya katangan keren kisim kabui kani ke YouTube ba laden ke YouTube balayo nomor phone su phone ban kong pendua yang abang stom kata supaya pen po YouTube kijikai baki shimi katuka benta ka bangkum no baki singi ka bakat do ba bleu nam shongshu haka yeng ka thau briu de haka ni ka yeng hari ngakwa ban ong epi nadu ar hajar snam men shwa ka bau jisu uka u syaya phalor ka ding pana katuka tempel akat ar liang bat ko ba mesim jeble ula kendri arno pat ula sedang ken ban ban shong hau briu hak si bakat do ula wan mencong lemar bak bu jisu na de sedang wat ki sendal ki ong kelak bo de bakai himag ble kalajan kam dei tang haduk menta nadu ka tu ka por ba mencha ba men sim ko jbele shong shu ta haka tu ka ba ka yeng ka ba thau bri haka tu ka sindok ko jutang ka ba thau bri uble shong shu maru ka ban chong hangane re kisim ka bui ka tu ta kara bon ki bom jule jaseng dan ki syakri jong bele le da dei ka benta ban keren le jaseng bom dei ba keren le le jaseng shu namar pas ngostat as ngau biang masih betang na YouTube tap jikan show na YouTube daya perlu tap na YouTube ngan ong epe na sim kabutan ya ka YouTube ni share
Kalau ba pipin page extra na marsha bangan share hang ni kadai bangal adep share paro ki bangan hang ni kajaga. Amen. Kalau extra ba pipin yo. Rela da pimle chike yung jongo blay. Kumno blay ni okor kuipi na marka kitab kisim ka benengkong kalau nong ka ba arpu pral da ngamba kala ka dokhat ka balai puar, lai pusan ter dengan sabu hapo ka hani po hapo jong ka ni ka age with the lapus ngan sabu ika kerteng ngan sabu ika kalenong ba ktin juble ong kumno kular yu Samuel o yo Solomon balada lada kikun ke Solomon wang kupa ngadoi kamachmi lada kikun jong mi ki wana kani ka jaka pagi ra ika kti shami pagi pan ke irun ai tu ble oh hai katan pendap reki kun jong ble menta kong pendoi kong badi basuk po kong kun jonga kumta te kata ka mod keli jingkeli phi bale phi sung benut pala ika jingkan show na kam dei tamanong ba benut ika kata ka jingkan show bale phi sung chai tu palat ban rung ska yung jong blai an phi chai tu da du menta ban rung ska yung jong blai im phi mut kum no ba phi le chapna habai bot klam shim long bala da pi pang pistom pinchu pun da pi pang pistom da pi dan kam ke pinchu pe petana ka YouTube hari bo blai kular bala da wan chking jung blai bon ki bre ku yo like om tang ha ka ni tom tang ni ka jaka doi ngangai ki ba bon ki jaka ki ba jupen doi ngangai bon ki like namar ba ki like wat ai bata ka jing chai tu kan ban kya ya pi kaban tu ya kata ka jing koi ka jing kya ka jing ku ka bo blai bo e pi wat ai bau saitan syukur pi ka YouTube ka datang ka extra ka ba pilawan na jeseng pim dan kaman pek ke bade seperti pek ke tu kana wanang yo jing kai wat namlong kumbalong kini kiwi ke bangai kendu kim jele jeseng ki syupe YouTube bet kim juwan ban patwai marmet ki syufun bet temut la dapang bagen jado pat doktor syufun doktor ngapang doktor te sembah hak dawai atau doktor bagen jado on IP kata kadawai imagine mudur kanutam ublay bukan zaman sim kanutam kata kajingkya ka bakijing pengkya ka bajana ka bawana ublay amen udan bait bat kinompok uji sukretsungi pun sin mangi menta nilak kentat no bun ki beri ki keren yang bom dai namar banga judan bagi Hindu bagi Muslim bagi Sikh parlok ki jonga te ki ong kate kam dai ke syakri joble ka yalang parlok ro kita ru rekim te parkat no bun pa ki balanong Kristen ngarung ski yang ki jongki bagi pang ke bistom ngarung ski ke pa uble ule ki kamba wada ki ying ki Muslim ngarung banga bam ngadi banga duai uble jungaru ki kim judam ki ong duai suki bangan job iki pi kum ki syakri ke jong boleh apa PE dan ki nak ki kenhun ke jong pi ki lang prot ki pakai yang semji kala job pala ki kun cingti jong ki kala job cepat pala pi shed rung shed mi ne em kata ka jong kali jong ai pi ngabu ya kan ni happy hi ba pi bin perkat kan ni mo bau ji sukre chingi uang mo ba apa kitu ki wei mo ki wan mo ban ong ko try sha bangan bot emi e uji so no ngam dan jaka wat ban bu e khali ko jonga dan jaka ai bun ki shakri ki jong blai ka banga ngai de khamat la jong mo te ban e kamar thiaru hab jinda arrange pa kabam kadi ro ka kumnu kabam kadi kajing syakri ro kumnu ka piang dia baca syakri ka shit pa dem ka jaka shata kumnu kabam kumnu ka kumnu ka thia kumnu kumta kilakali jingkeli shwa pilet ban syak kata jingkeli kili pilet ban syakri la dana bring pi gidan pilet ban syakri kine baki kin syakri pi kata ka jingkeli ya kata ka jingkeli ka banga ku ban keli kawai pat ngaku ban ong ka penkut lemda pi buri shaila chang lemda pi ai latra pa boleh ni ban snai pi nai pada kuatan ban yang hagi jaga babaro kan i
Ublay ulaban kat ini nak nunggu benta. Nak nunggu jaka. Tang bakata ka jing syakri ka jing ublay kalong kena dekat down pa ka mesim jing paro. Amen. Aku aban ong yang sa hisin nak benta jong pi pangapukut nak ni. Nak benta jong pi kishenrang pi phun kulumar nga. Skobha lada day jong pastor Bantay, jong pastor Pira, jong pastor Suting pat kiwe pim je phone kulumar pim je karan kulumar skobha wade karan kulumar nga klam ay number phone pa pim ni phone kulumar nga pat nak benta jong pi ki ba kwa ban phatwai tang ki balong urgent ngal yo ban duai ki ba duai ba ki ba nam ta ba duai nga pen duai kong ka duai ba kun jong hospital kong duai kata hatungan duai ba hari nak benta ka ban ya selok tengah karpat pi skobha shuwan shukani ka jaka khanang ba an yo ban keren khanang ba ble yo ban palai ya pi pat nak benta jong gitu ki bala rupan wan nak benta ba ble yo ban pen khai pi bhai ba wan chaka jaka duai khanang ba ble yo ban pen khai janai pi bat kumju ro pin yo ka ji kai khanang ba pin yo ban san pakata ka jing koi ka jung khia ka jung pi kana mlong tang hisngi arsini shita yo hande ka long be chirta ka jing im ka jing an ti jung pi tang ka ni ku ble shibun to ble ka jing sukun kor kui pi patulong ro ka jing kor ku kham tam shakitu ki bompat te bau Jesus Christ long try amen.